Kini ke Akashvani Shillong ke khubor ban pulia pidi merino genti walang. Kini kilong kimat ki bokong sanjong ke khubor minta ke step. Yakranu Menteri Rangbado Kari Narendra Modi bagi samlai kon eksamen haka program pariksha pe charcha minhin ke sngi. Kajingi kon eksamen SSLC but HSSLC jong ke Meghalaya Board of School Education embos kelas sedang nadu minhin ke sngi. Layo ay kajing menjur ba ka Meghalaya kan pediang bat penyaj ke National Games ke balai khundai haus nyam 8,000 punyaw. Ki khobor ki babnya. Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ula banjur halor ke jinglong kongsan jong ke pulia puthi bola ong bakani ke long ke jingdon kam ke bakrau na ke benta ke jingbit jingbiang habaro kiliang. Menteri Rangbado ula ong yakani ha ke por bo yakran bagi kena pulia ha ke thop ke papra jong ke program pariksha pe charcha ha New Delhi. Haka video ka bala pelat minhin kasi umudi ula ai jingran siki kena halor kumno wan pelat yala dia na ka jing sngos ir min sim ha ki jinge kon eksamen ki ba per ula ong ba amdan kaman im da ka perkhat ba ka jing im ka dai tang ka eksamen sudah Menteri Rangbado ula pen ken mau bagi samla puli ki don kam ban yo ya ka jing la lot ban le ek ek ka ba ki snutanan khanang magin la ban le ba ha ki jinge kon eksamen Shushu la banjuru halor ka jingnon kaman yo ya ki jingbam ki bataymet bat ka kilan met knang makin yo ya ka met ka bakot ka bakya hakati ka program ki don kumbalai hundre mut ki samla puli ki bala shajet na ki jila bat union territory na kalengari ki bala yo ikala banyakran markhmat bat Menteri Rangbado Narendra Modi Ka eksamen SSLC but HSSLC jong ka Meghalaya Board of School Education embos na kabantai ki kena puli kelas 10 but 12 kelas dang nanu menning ke sngi. Menteri Rangbado konat ki sang maula penmi ka video ka balingkot ha social media ha ka baula ai ka jing khuble kit bok kit yang ya baro ki kena ki be khun ha ki te ki eksamen. Laban pen kena biang hang ni ba ke embos kala haban pen kena biang ye ki katuk ani ki tarik tho eksamen na mar ka jingi tingkho ba ke sngi thap vote ha ka election MDC ha ki HADC but JHADC ka paper mathematics but special mathematics na ka banta ke SSLC ya ka bala bo sngi ha ka arphoi tre urumphang lapan kena no sha ka arpu santrek urumphang Haka baide bak HSSLC lapan kena ekatarik tho eksamen na kabanta ka physics history but sociology na marka hab haka sngi new vote kata arpu sautrik urumphang ya ka physics but history la bo sngi wan tho haka ndrutrik uleber but ya ka sociology haka khatpratrik uleber Katana social work jong ka University of Science but Technology Meghalaya USTM minmin ka si kala play padai ka national conference ka ba arsngi ya ka bala ai kateng elderly life matters la ne ka hok banyo e ka jing implement ka badan buram mat ka basu ka basan kat kum ka hok long briu man briu ikong yaman lang MCM jong ka jong ka Meghalaya State Women's Commission ha ka jing kran jong I kum ka kongsan ila mat phang ya ki mat trekam ki babon ki bayadei bat ka hok jong ki briu ki bala no ha karta ba ila banjur ro halor ka jingnon kam banya tre lang na ka banta ka bha ka met jongki Professor GD Sharma Vice Chancellor jong ka USTM ha ka jingkran ju ula banjur ka jingdon kam ka badawa kerki ban khmi kerpang ya ki jing e babon ba kitamen ki kandu ha ka ni ka ju ka bamanta Uang bahaban thau ki kendon an ki babiang man pentikna bagi temen kin yo ka jing im ka badon buram bat ka bakamen hakate ka jing kendo kinong ai jing kran kin gim thop iki start champang kinong thau an ba kinong mikmat na ki NGO ki ba pher ki ban kran halor ka hok jong ki temen bat ka jing bet jing biang jong ki Kasing khun nyau trap National Awakening Movement khnam ka badai ka wei ni kising rulong banya khun ha ka jingjet nong mikmat thamai shaka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC min si kala palat yi kinongram trekam jongka ha ka wei de ba ke MDC election ya ka program la penlong ha State Central Library Shillong ka wei ni ki mat ba ka khnam kala roidak ha ki nongram trekam ka dei ka jingkular banya khun halor ka jingdon kam man pen ko bor biang ya ha ki District Council ban ai ki schedule Tribe Certificate. Haka jing kran bagi nang pathai khubor working president jong ka khnam uba Thomas Pasa ula ong bagi lalap shibun ki jing ko trekam nado bala shimti da office trekam deputy commissioner ban a ye ki schedule tribe certificate. Uba Thomas Pasa ula pensngauru ba kidon ki jing bakla haka an jong ki jakaputa. Kini ko khubor kawan shpi na ka Akashvani Shillong.
Layo ia gaji menjur baka Meghalaya kan pediang berpenyat ia ke National Games ke balai pekundai haus nyam arhajar arpunyo bat ia kan ia gajing betip la ai de menteri ketanat sports jong ke jela ubak syakliar warjuri. Ubak syakliar ulai thu ba ulai kendu ia menteri ketanat sports jong ke Sarkar India Dr. Mansukh Mandaviya in Delhi haunai wieng mencim snem. Utai menteri Sarkar lo ong baka ni kata masa kan salong ke jingpen khalang ke bakrau bahan na ke benta ki rang baki thai le ka jong kani ke jela bola pun slur bakin sim kabu ya kani ke lan. Uba syaklar la shimru ya ka lar ban ai khuble ro ikinu le kai ki ba mikman ke Meghalaya ha ka National Championships ha Uttarakhand ha ka bakila ya bondli ki medal ba punya uburam ba jing ngau sarong na ka benta ke jela. Kum ke jingpun kre ek Ed Sheeran show ke ban long menta kasi hamadan pulau Shillong ki buat punya district minhin kasi ha ka jing kren kina pathai khobor kila pentip pat ba halor ki jingpun kre ki badan kam kran bakate kita masakan long ka bayat bayat jenti. Ke Deputy Commissioner kala pentip ba an play ki kerdap ha ka por sau beje janmit bat an play tang ar teli ki jaka ban yo rung sha madan kata tang na SRGT gate bat main gate. Walak atau an play lightly ki gate ban mi andala wai ka concert. Kan amdan ke jingkhang ki sekolah ka por menski bat ki pat ba ki belit sya ketika concert ki la ban ra tang ye ka pla pisa ki shabi bat ki mobile phone sya ka stadium. Ya ka jingya jong ki kali an sa penya kat kum ka jingpin bet jong ki pulin. Ka Directorate jong ka Civil Defence but Home Guards Meghalaya ka dan kami ki volunteer home guard ki bala yo jingpin tebet ha ka kam banyarap ha ka jingpin create jit nong bikmat thamai shiki artli ki Autonomous District Council jong ka jila kata ha Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC ba JNT Hills Autonomous District Council JHADC la karpa ki samla ki baran kaman banyarap ha ka por election ba kinit pin tip hi dara de kloy kat bala sha ka office trekam jong Commandant District Home Guards ka baran hamau diang Shillong. Ka Meghalaya Commissionerate jong katanat food safety kala yai penong ya kajing jurup hagi jaka hakaling ka Sor Shillong ban khmi ikinong di jingbam hamadan ban ban penti kenaru baki buat renti ki kendon trekam bandi ki jingbam ki bakhoj haga jeng kren mikinong pathai khobor ka Assistant Food Commissioner kong BBS Mukhim kala banjur halor ka jinglong kong san ban bo iki patba ha ka jingshingan haba ki ba mi ki jingbam ki badi hamadan kala panchairu baka sarkar ka kwa bakinong di jingbam hasurok kin bit kin biang haka jingka mai jak po jungki bara ka jok po don panti kenaru baginong thi ki yo ek jingbam ki bakhoj kadai ka jing persang kalong kum shibanta na ka jing trekam ya ka Meghalaya Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act arhajar khasau ka bathamu ban penya biang lang habreng ka hok jong kinong di jing di hamadan ba ka jing singan ki patba Kaladan ke jing plotting ha ka wei ke jaka bu mar jong anuch bori ke badan ha Joavan Tower building bat ke balung trai di kong John Manners kate ke jing plotting min ke step kala por step ha bat pendu ya barok ke jing don jing em ha po ka yeng ke de ke badan hamar persya ke bata ha sasun layo jing tip no trai dukan bagi tiar ki badan ha po ki kentop ye ki tiar electronics bat ki core computer ki basang dor kumba henyau pholak tingka Katu ni ka khobor kalakun baklawan shpina ka Akashvani Shillong. Sashi por kata ka por phrabaji ngi so ba Delhi station na ka banta ka khobor ha ka tin Hindi ban pan bod ka khobor phreng ka por phra khatsan minin. Kani gri ka Akashvani Shillong song baban amantai ki khobor na Delhi.